ka Association of Power Engineer Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL haka kasantrik noitung kaladawa nak sarkar jela ba kadai ban penlong ka jingtoket ka babnia halo ka jingbam trekam ki power station kani karai la sim hadian ke jelang ka association haka bau ba arjud khar president ulong ba ki power station kimtre kumbalakbi lenti uba arju ulong balada kidon kidkhot neki officer ki badan keti banlum spa ka association hi kandawa ki kendon wa perking bhai ki manta ngi karan di syak long bay ngi ngala shule bi fire fighting am kala shulong bay ba kono kam bangi train la trai tang ban biang am klep lai lale into pen bet tang bani olaj ngi mi opor su bangin pe ki safety measures kan kadem dai ha ka bangin pe jahang tu pos long tu ka tu kalan galong tu nei nak da pam dan brio tang la lep lai ngi happen lek bet tang bani olaj chwa te hane la ngi biang ki brio palong ngi la ayo ban program pe kumu field officer menta la ayo ban program ang to kai long so menta ngadon gini ki brio ke di ban pej kan ki jing laj gini ki brio ke di ban lej nak banta gini ki employees ki ban lej ban le kan ki maintenance work ha ban pom dieng ban ki bawon ngi ke fi ngi la le program te ngi myo kan ban le kita PE kini jing jia kini ki smi ma badai nak banta kan ka organisation hi brokawai kum kawai naga associations ko belong badan la kajing bakli ha de kai ka bangile ko long ba manta nang ngin take up bar ka management ma halor kumno bangin improve boros ka to pinpe unions associations ngimjo ek ham indol chagine ki badai policy matters nai hari manta hadin mami menen so Silong Times ko badai ka billing gani katai man ka por syak no badai corruption ni sorem ba ni manta ani tho ngai film dai nga ngadon hang ne ma consumers nei ha bagi wan dai manta kim dan chok respect nging kem on chok respect jung consumers biso ki wan daga jing wan konroi ki kren human ha chaka officer kunu ki wan biso am ndai bangi amba pide ben burom ngi ada ba piwan marung apa kamera ka jongi long pidan itai ayu nai ba ne kam dan chok to ma ple ka akhir prat kai ka ta ba ni biso to ba ta ba de ta ka daw ngi la de ka por ngi ha ka ba ngin pan out la de to ko no ba government ka le nai ni ka management ka jongi ka le ekbam dai nai ngi nang ni khmat ngi shimmi ka ni ka rai mata ka sim ka long ba ngin point out ba la ka no ka banta ha ngin point out ba la ka de ki bre ki jongi ka long involve ha kam ko bam dai ni shim action minum spare ro la de ba he kan no uberit kan no ngim snapshot haba uslap udon iku apa generation ko jongi ka long maximum deh te balai manta de kisnam manta ngimla ban ai ka generation ko jongi manta ngi don kan ka generation capacity ko jongi ka ba nakan ka hydel mak bilang lai spa sampu tam megawatt nai harai gidan ka por bangila ban generate tang spatam to por lin period ngi soto rek ka bang ko alok ini benayam lai benai sa benai badan mar bling ha ban le to ka por banking bakiong ka bangin ai show kenapa bang tigi por lin period ki Christmas ki New Year ngi yo pa nawai nai te ada ladang idu ka generation ka por mangila du te balai kan balong ba ka power stations ka batmai ki jia ki incident sa ka bagi do pisu am drang yang de benan ka inquiry ha ka bala lap bagi don ki break jongi kilang involved bro shim action demangi mentangi demand mentah shim action tibat balai ba ka management boros kata gidan gitu ki units ki bam function di kisnem balai ki delay halor jukani ya kata di menuat ino balai di kisnem mentam la ban generate te itar ini menuat ki jingdu ka jongi kilang di kror di sepak kror